Website. Une u website u kyrteng GC Food Online Product for Making Money. Hangne paralok ngan ïathuh ïa phi kumno phin kamai pisa, kumno phin profit, kumno phin recharge, kumno phin claim, kumno phin withdraw ïa ka pisa jong phi man ka form. Peit ïa ka video haduh ba kut lada phi kwah ban shai step by step bad lada phi kwah ban tip ban nang ïa baroh ki bynta ban kamai pisa, naduh ban kamai haduh ban withdraw ïa ka pisa napoh une u website. Mynta ka dei ka first time ba nga ruh nga try ïa une u application. Nga kwah ban invite ïa phi ban ïa try lang hapoh une u website. Follow ïa ki step haduh ba kut jong kane ka video khnang ba phi ruh phin tip ban kamai pisa lyngba une u website. Namar ngi ïoh shisha ïa ka real money lyngba une u website. Ngan pyni ïa phi ar tylli ki video lane lai tylli ki video naduh ban kamai pisa haduh ban withdraw ïa ka pisa. U try kam kumno, u long kumno. Bad hangne paralok hadien ba phi la dep register ïa une u application phi i kane ka option, me option, ba dei ka profile. Peit hangne zero balance zero, click nangne home section. Hadien ba phi la dep register phi i ïa kane ka option ba ki ai hangne recharge button, click na kane ka option recharge. Bad hangne paralok ka first recharge jong phi ka long kumba 520. Bad hangne ngan pynshai phi kane 520 kumno phin pyndonkam ïa ka na ka bynta ban kamai pisa. Peit ïa kane ka option ngan ïathuh ïa phi ha kane ka option ba phi i breeding area. Phi i ïa kane ka section breeding area, click na kane ka bynta bad ngan ïathuh ïa phi phin ïoh ïa ka income man ka sngi kumba 21 tyngka daily income ha ka shi sngi. Bad ban withdraw ïa ka pisa nangne kumba phi la tip lypa ba na ka 120 tyngka shaneng phi hap ban draw ïa ka pisa man ka sngi. Bad hangne ngan pyni ïa phi mynta kumno phin recharge ïa ka pisa bad kumno phin claim ïa ka na ka bynta ban ïoh kamai pisa lyngba une u website. Ka first recharge hangne kumba 520. Bad mynta ngan pyni ïa phi ngan recharge kumba 3500 tyngka hapoh une u website. Sa select na kane ka option ba phi i PayPal one, nangta sa click nangne submit option. Bad hangne phi i hangne this order has been submitted. Bad hangne ka la ïalam ïa ngi sha kawei pat ka bynta na ka bynta ban recharge ïa ka pisa, click nangne OK. Click na kane ka option kumto phi i hangne UPI copy success. Paralok lada don na pdeng jong phi ki bym nang ban recharge ïa kane bad sa contact ïa nga napoh WhatsApp lyngba ka phone call ruh, u don u mobile number jong nga hapoh description jong kane ka video. Sa contact ïa nga ngan ïarap ïa phi. Bad ngan pynshai ïa phi kumno phin recharge ïa ka pisa jong phi hangne. Hadien ba phi la dep submit ïa uto UTR referral number, sa click nangne OK. Phi i hangne paralok phi i payment completed, click nangne OK. Ka mut ba la long mynta la dep submit ïa ka pisa, la dep invest ïa ka pisa hangne, phi i hangne 3500 tyngka da ka Indian rupee. Hangne me option, click na kane ka option me. Nangta phi i hangne paralok mynta kane ka la pdiang kane ka recharge wallet kumba 3500. Bad hangne mynta ngan confirm ïa phi bad phin i hangne da lade. Paralok ba lada phi kwah ban try ïa une u website sa invest ïa ka pisa jong phi first kumba da kane kaba phi i hangne da kane 520, kane ka 520. Peit 520 lada phi kwah ban try, lada phi kwah ban sngap shuwa haduh ba ngan da dep pyrshang ïa kane ka lynti hangne, sa peit ïa ka video haduh ba kut. Tang ba lada phi kwah ban try kaba bha ïa phi ba phin recharge shuwa hangne da une 520, khnang ba ka dang biang ka por ïa phi ban try hapoh une website ban confirm ïa kane pisa hadien ba phi la dep recharge. Lada phi recharge hangne shi 520 phi hap ban confirm ïa kane hi 520. Lada phi recharge pat kham bun ïa ka pisa lane da kiwei pat ki platform hangne, sa peit hangne nga recharge kumba ïa kane 3500 tyngka, nga click hi na kane 3500 tyngka. Bad hangne ba hadien ba phi la dep play ïa kane section. Peit hangne step by step ngan pyni phi hadien ba phi la dep play ïa kane section, scroll down here to try. Phi hangne participate in the project. Click na kane option participate in the project. Click na kane ka option ban confirm ïa kato ka pisa. Phi i hangne paralok choose a coupon. Hangne choose a coupon ka mut ym don ei ei, sa click beit nangne normal. Nangta phi i price 3500, total 3500. Nangta sa click nangne confirm option. Bad hadien phi la dep confirm phi i hangne successful purchase. Bad hangne mynta paralok la dep participate ïa kane 3500, sa click back shapoh ka home screen jong kane ka application jong kane ka website, ngan pyni phi kumno ban claim ïa ka daily bonus jong phi kaba man ka sngi. Hadien ba phi la dep confirm ïa ka product kaba phi recharge, click nangne ka option ba phi i ME, me section. Nangta paralok ka ïalam ïa ngi sha ka me section bad hangne paralok phi i kane 3500 nga invest ïa ka pisa hangne bad nangta paralok ban claim ïa ka daily bonus jong phi kaba man ka sngi. Phi i hangne ba phi i ïa kane ka option my project. Click nangne my project, nangta phi i hangne receive. Ka mut ba la dep receive man ka sngi phi hap ban leit na kane ka section ban claim ïa ka income jong phi kaba man ka sngi. Hadien ba phi la dep invest bad ban withdraw ïa ka pisa jong phi. Phi sngewthuh paralok, lada phi kwah shuh shuh ban ïoh ïa ki more information na kane ka application ka website, sa subscribe ïa kane ka channel, ngan pyni ïa phi sa kawei ka bynta ha ka next video kumno phin add ïa ka bank account bad kumno phin transfer ïa ka pisa jong phi lyngba kane ka website shapoh ka bank account jong phi. To ngin kut ïa ka video, ngin ïa peit pat next video. Okay, bye.